Te nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng bathiang tam jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te ka bynta ba ngin ïa puson ha kane ka por ka long, ïano ngan sheptieng? Kane ka dei ka jingkylli jong u Syiem David da kaba u la ong, ïano ngan sheptieng bad ïano ngan khaw eit? To ngin pule na ka kitab Salm kaba 27, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba lai, ka ong kumne: U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga, ïano ngan sheptieng? U Trai u long ka bor ka jingim jong nga, ïano ngan khaw eit? Haba ki nongleh sniew ki la lap ïa nga ïa ka ban bam ïa ka doh jong nga, kata ki nongïaleh ïa nga bad ki nongshun jong nga ki la jynthut bad ki la kyllon. La u paid ïapom u shongdara ïaleh ïa nga, ka dohnud jong nga kan ym sheptieng. La ka thma ka ïeng ïaleh ïa nga, ha kane ruh ngan sngew shngaiñ. Kane ka dei ka jingphla ka jong u David shaphang U Trai kum uta u jingshai jong u bad kum uta u nongpynim jong u. Bad u ong ba haba U Trai u long ka jingshai jong u bad ka jingpynim jong u, u ong, ïano ngan sheptieng bad ïano ngan khaw eit? Lada ngi phai shaphang ka jingim ka jong u David, ngi ïohi u David u dei u briew uba la ker sawdong da ki nongshun ha ka jingim jong u. Hynrei u don pat kata ka jingsngewskhem ba ym don mano mano ba lah ban leh sniew ïa u. Namar u sngewthuh ba U Trai uba don bor baroh u long ryngkat bad u. U tip ba U Trai un ym shah ba ki briew kin leh sniew ne kin leh bymdei ïa u. Kumta u la rwai ïa kane ka jingrwai. Bad u ong shuh shuh, la u paid ïapom u shongdara ïaleh ïa nga, ka dohnud jong nga kan ym sheptieng. Kane ka dei ka jingphla jong u David. U ong wat la uta u paid ïapom u shongdara ban ïaleh ïa u, u ong ka dohnud jong nga kan ym sheptieng. U ong shuh shuh, la ka thma ka ïeng ïaleh ïa nga, ha kane ruh ngan sngew shngaiñ. Um khih wat tang khyndiat ruh, u don kata ka jingsngewskhem, kata ka jingsngew shngaiñ ba U Trai kum uta u jingshai bad uta u nongpynim jong u u sumar ïa u. Bad ha ka Salm kaba 23, ka dkhot kaba 4, u ong shuh shuh, shisha la nga ïaid ruh ïa ka them ka syrngiew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew, namar me don ryngkat ma me bad nga. U diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. U ong la nga ïaid ruh ïa ka them ka syrngiew jong ka jingïap, u ong ngan ym sheptieng ïa kaba sniew, namar me don ryngkat ma me bad nga. U phla ba kata ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ka don bad u, bad kumta u ong ngan ym sheptieng. Kumta paralok ba ïeit, lehse ka jingim ka jong ngi ruh la ker sawdong ïa ngi da ki nongshun. Hooid, kum ngi ïohi ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, ngi ïohi shisha ki la long shisha kita ki sngi kiba sniew haduh katta katta. Man ka sngi ngi ïohi ki khubor kiba sniew bad kiba pynsuh jer ïa ka jingim ka jong ngi. Ka jingshah pynïap, ka jingshah tuh, shah lute, ka jingshah leh bor thombor, ka jingshah leh beijot, ka jingshah rah bor kaba shu jah briew jan man ka sngi, haduh ba kam don jingshngaiñ shuh ïa ki kynthei khynnah wat man sngi man shai ruh. Ngi ïohi kita ki jingsniew bad kita ki jingbymman kiba ker sawdong ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei haba kum kata ka por ka long kaba sngewtynnat ban tip ba don uwei uba sumar ïa ngi, u bym ju samthiah lane ïohthiah, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad uta u dei U Jisu uba U Trai bad U Nongpynim jong ngi, uba long kata ka jingshai jong ka jingim jong ngi. Haba ma u u long ka jingshai bad ka jingpynim jong ngi, ngim donkam ban sheptieng, kumba u David u la ong. U David u ong, haba ki nongleh sniew ki la lap ïa nga ïa ka ban bam ïa ka doh jong nga, kata ki nongïaleh ïa nga bad ki nongshun jong nga ki la jynthut bad ki la kyllon. Haba ki nongshun, ki riewsniew, ki riewbymman ki mut ban leh sniew ïa u David, hynrei ki jynthut bad ki kyllon, ong ka ktien jong U Blei. Ka dei ruh kan long na ka bynta jong phi iwei pa iwei kiba buh ïa ka jingngeit ka jingshaniah ha U Trai Jisu. Haba ki riewsniew, ki riewbymman ki mut ban leh sniew ïa phi, kin shu jynthut la jynthut bad kin shu kyllon la ka kyllon hi. U Trai un shoh bad un sneng ïa ki. Haleluya. Ka jingkyntu ka long, to ngin don ka jingïadei ba jan bad U Trai. Man ka sngi ngin duwai, ngin aiti ïa la ka jingim ha u. Namar tang ma u, tang ha u ka don ka jingshngaiñ. Tang ma u uba lah ban ïada ïa ngi, uba lah ban ïarap ïa ngi, uba lah ban pyllait ïa ngi na kita ki riewsniew, ki riew bymman baroh kiba ker sawdong ïa ka jingim ka jong ngi. Nga ngeit kane ka la long ka jingkyrkhu bad ka jingai mynsiem na bynta jong phi iwei pa iwei. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen.